Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Hapoh Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun ready go batamai ka bas cam bat bidor. MDC jong Jaïaw Constituency wa Lyngdoh ka santri unai weng arjar Hapoh la Jingïarap di Tiar syaki kenuhun Balang per kibadan Hapoh ka Jaïaw Constituency kenang bakin de belawan penan kam ha ka jing pelong jing sang he ne kinu gisngi kraw jong ka Balang ki Balang ki bloya Jingïarap no wa Lyngdoh ki kenthop ya ka Visitation Church mau prem parish ka Balang Presbyterian Lumshat ka Balang Presbyterian mau prem bat ka Balang ublai kualapati bat kawai pat kadai katnat Balang jong ka Balang ublai kepadan mau prem nakaliang jong ini ki Balang per lawan ban mi ikhmat do parish priest jong ka mau prem parish ufada Andreas Parian utamen basan DS Marbanyang ubala mi ikhmat ya ka Balang Presbyterian Lumshat Reverend S Pasa ubala mi ikhmat ya ka Balang Presbyterian mau prem bat Reverend EC Moore ubala mi ikhmat ya ka Balang ublai Kun mau biang ni umri physical being kut tang Balang do udon ke benda ke Balang bensim udon ke benda ke Balang ke jong ki jingsngau emotional being udon ke benda jong ke san perkat intellectual being dangi combine lang kita ngiyo ya ki brio ya ki nong snong ki papura te nakatakrang syek bu ya ni berbor kum ke test kum ke jing tunjuk kum ke standard bahaba ngikren syapang langalong ni em reunget ubah langalong ni em Kristan ubah langalong Kristan ru langalong kanu du pat ke jingai ru ngalong ni em ubrio ubah ngashim ka jingthau kan long kum ni balada ngalej syaka office trekam jonga daga ju ka bensim ka bangalej syaka yeng meni bat ngami ru daga ju ka bensim dengan long complete kum ubrio henrei ladang apyak no ba ya ka ei ka bangan le hayeng mani bat ka ei ka bangan le hadukan hayau ngalong no art liki brio teng la long divided personality mo ngala long pyak no ngam dei shu uwe bat uju ubrio ngala bun lada na hayau ngalong do kumai office ngalong do kumai hayeng mani ngalong kumai teng amot ngadon lai sau teli ki benta ke jonga ke belak pyak la ka jong bat namar be ki la pyak ngam long shu one complete whole human being bat kata kalong ke ba ngi puli na ki jing tho ki bakhoi bat ngi puli ru na ki jing tho jong ki reu kraw na kan mau ya uni Arnold Toynbee Hapoh crunch phang Gandhi kum bru ba observe ba yu uang ba he was more than Christian he was Christ like kita ki kentin yang bru ba khlem long Kristen u define u describe you kumta tegabat kata kalau ngashim ka di menlong ka standard yang iwei pewei ki badot bat ki ba profess ya laki jong ijengai te mentak step kan ke jingilum hang ni kalong kum kadat ban acknowledge ban priang ya senyang bat ya benda ke jong ki Balang ha ka ba penmi ya ki brio ki Balong ki ba mendoy ya ki imlang saalang ki brio ki Balong ka jingkurku ya ki imlang saalang ki brio ki banlong ka jing penclur bat ke selentem yo jong ke jingya chaprang jong ke imlang saalang nginom la ban community ya ke imlang saalang ka bakwaj bakhya lara ngikwaj ngikhya tang hakimat ki jongi nginom la ban community ya ke imlang saalang ka bakwaj bakhya lara ka kwaj ka khya tang ka jing trekam jong ka sarkar